Kani ka election MDC minta ka challenge ka Congress Party haka jelang ke jongi ki nongilam haka state level hang ni hang tai le se ka don ga je jing bagla ban yalam ya ka party bad yaki party wo ka habon ra ya amendment juga siksidel nyiapan husiar ba namar kala ban nang scam shu nang klan shu kala ban nang plot shu kalau ada ni simlut ni thilut di jaga haka katang jong kata investment agency kemudian lese ki jaga jungi harun pasti ken lut ka election district council kalong kebadan kambah nomor hang ni yakren sepang kiriti ki dustur ka ki hok long try ki bang ju praktis bro kata tila dangim don hi ki dong mi khamat ki ba sngotu ki ba sempang ki ba klan ka perkhat ka perdain lese kala aban fil ka district council Keseng Kongres kaba lai tingku bat ki jing sengau diau hakini ki kendiat sedem ki beladep. Kalau penkre eledi banyakun ha ke jingjit ya ki nong mi khmat thamai sya ki district council ar hajar ar posan. Hatu keni ke election menta. Kala ne em ban pin idak ya ka bor jong ke Kongres. Ne kita ki jing mi no jong ki nong yalam bat kita ki jing bam yesu thu jing mut hapo jong keseng kanang beteng. Yang yawat menta. Kalau don kopor minba keseng Kongres kalau long kenong yalam kabaklan bor Meghalaya Henry menta kamlong shu kumta hadu katno kani ke election MDC kalong kabadan kam banjob na kabenta keseng Kongres kabadang ya exat ban pin im yalade hakajilla berhakunu kurukom ba ka Kongres kalaban wan phai byang syakabor Meghalaya menta ka kinti inya kren but working president jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee iba PNSM iban pensyai kindiap halor kini kimat ningkong katnu kani ka MDC election kalong kebadan kam ban job ya keseng Kongres ngalaban ongno kebadang ya excited ban pin imbyang ilede hakajela oi kalong jing shisha ba ka Kongres hakani ka MDC kaban Salong Shen ni haban exciting ya namar ngathai kumba pitip hi hoi central no doubt nila kham le bah makani kelas Lok Sabha election tenre jing dei ka state kumba long menta ngilong very few tangi bui MLA mentangi don baro ni vileng do MDC ru kadon sang manga bat iba roni vileng do kani ka election MDC mta ka challenge ka Congress Party bala kumnu ba in come out with good number nang bang ila ban ron yak stip committee bat ban le yeki ba kat kum ka jingkwa jongki pa ba jong ya rikasi dikadi ka challenge yangi bagi di ban job khambun prikisit kedun kapor menba ka Kongres kalong kata kanong yalam kabaklan bor ba po kajela ka jongi henry menta kamlong shu kumta mo kala ka basosi kamlong shu kumta kaik ba pinki ya kita ki paya ki bas kem jong kaseng Kongres ngatrai ko ba baro ngitip hajing syah po Meghalaya kadi ka stronghold jong Kongres kibriu ya kata ki i bahai ka party Kongres kadaw kolong ba manu ba statehood it is Congress Party manu ba ya ka siksidil hakapor jong Pandit Jawaharlal Nehru kadi ka Congress Party kini ki babun ki major development apo city kidi jong Kongres ke nataw kadon ka jingkrshan ka ba rem ba jungki pa ba ya ka Kongres ni kata aku long i kumba haka jelang ke jongi ki nongilam haka state level hang ni hang tai le se ka don ga je jing bagla ban yalam ya ka party bad yaki party wokas tele se kala pandai ka jing bomla jong ki nongilam haka jela ya ka party ke jongi handai la ki nongilam haka hapo ka jelang ke jongi kilong ki baklain kilong ki bas nguthu ki bala ban yalam ya ki
nong trai jong ka parti ha kalenti ke badai ngam i than ba tang na ka dau jong ka jing tlot ha ka sarkar pedeng le seng la manong ba ngindu ya ka sarkar jela jong ini Ti hakanu kurukam ba PUI ba ka kongres kala ban wan phai biang sha ka bor kumba ka julong. Kandian hakini ki sausan senam rim news nem adin bagi pajba hari kasi gila experience ya ka sarkar bailam ka kongres parti hagi por ki barim bar ka por bailam de ki wei per ki parti ka nom jawar ka tangi ki parti kadon ka jinge per ka babun ba la pila pikir ni ka yo ka kot haga trai ka ta hayo hat haga di ka thit pitak linang ki nong yo ru la segin ong bej haga por kongres ka per sibun tikani ka penlong ki briu menta bakin haban phai bangsa ka kongres Tong ya kren kandidat halor kita ki candidates ki ban yakun hakani ka election na ka kongres ngai i befila penyang lang befila penmi ya kita ki kertong ki ba la kham yaw haka politics kuma ki ongmo re ki dan pe ki barang thamai ru ka e ka but tri kam hang ni bas em pi ngathai ya ngisu tho i ba haganu kanu ka team idon kam combination jong ki barim ba jingi batumai lese na prengkini lese la banong ba ngadi ubara khamrim diat lese ki barang thamai lese lenge kren kumi ba banpira ba semoit na po mulim di arso potential de pegani ba Jonathan sim na po sorang kham kilong so potential ki bala bantri kam pinang ta ki don ki riurang ba kum na po mahoti ba Dominic Mensong bala song thai na kam batri habang rural bank dengan i ba ka jingi tailang jong ki barim bat ki batmai ki bala yaw bat ki badang ki le se kan irap sibun ban blend rang kanang bang ya ban ai ka batam ni pai ba kan nungut kita ki kertong lani candidates na kaseng kongres ki bala ban job le se hakni kenti ngi kmenti bala kum ngin cross ya ka sanpau person hadis council kan ka election menta ki don alp khundai ki ban ya simbenta ha election le se dangi job khan riu ni la ban form ya ka executive ngi tingi kmenti bala kum andis khan riu sanyang ngin yo ya ka nomor dan ngin ron ya ka executive committee to kindiat halor gini ki karukom ai tiket mentai ki candidates play kalong gumno ki wek parti ka jing ndai bat ka jing ai tiket ngatrai la pipej hamngan lagi parti ru kan nomna hi banlong ka babej bej kadang kalong teng ka haki primary unit haki block congress committee ila ban recommend yaunu baki sobet handai kat kum ka observation jong ka parti ngilap ba idang don pat sado way ubak ham don jingkermen ban job tenang tahu ngi ban sim hi ka decision ban ai yo ba don chance ban job tekan don hiang niang tai ten dai ngi community bagi ki bangi ai tiket ki don ni ka chance ban job pencahaya nga kandidat halor kita ki mat ki phong ba ka kongres kan yakun menta ka kenti kani ka kenti ka bamenta ka kongres kalong ba kawai nya ban highlight hagi pai ba yeki ki jingno senyang jong ka kongres na ka benta ka rilum khasi ka jongi kan thop ya ka jelam me khalea nga trai la nga faidin biang sa kandiat ka jingwan ra ya ki kandon treikam ha ka sikshidil kabadi ka lat banyada ya ki riti ki dustur jongi ka khandeu ka shap ka shnong ka thau ka it ka hima ka rai ka snat ka kur ka jaj kisal ase ki bagi pai ba ki sngu ya ka kongres tama kata kamat li kala long kala pen saslem pala hadu mentang isu asngo kata ka six schedule bikin wanra kita ki jing pen kala tama ka sakut satang hapo sarkar kebe boleh ka simpor hadu kata ka di amendment ka berang sakut menta ka di amendment ngai kan bat ya kan ka present six schedule ha ka di present schedule la sel ka kamdon ka di six schedule kumbalong menta nganai pi example ibaret hausnem arajar khat sau Disember khat sau tarik ka high court ka ong ba kirang ba snong kimla syu ban trikam kimla syu ban ai ginu jing tho iginu snong ndang ile supreme court ka supreme court emno hap la ban ai namar la aibor apen khamti hagi kendon jong siksil kata kadika jingker khu na ka benta jungi pi te kamut ba men hakani ngidang wan ra ya ka tu ka administration jong ki dorbar snong jong ki dorbar dong jong ki dorbar kur jong ki seng samla jong ki sengkete namar bagi don ka provision juga sikdel ada kim don ngatrai nginom la ban wanra ya gini ki dustur ki jungi haga kan don angi bas kam
Natau ngai bakadon ni kajing sengongo. Tiang hande katong kalong kumbang mapi. Katong kalong banang penjanai, banang pen scam. Pi habon ra ya amendment juga siksidel. Nyiapan husiar ba. Namar kala ban nang scam syu nang klan syu. Kala ban nang telot syu ro. Tenatau nak kaleng jongi kat balak ni persang kat balak bani ajeng mut. Ban insert ban bu ya ki jing ajeng mut ki ba klan nang bakan long kajing mentoi nak benta jongi kinong song senang apa rilum kasih jongi. Kendia halor ki kajingrung jong kaseng batmai kata kade ka VPP hakani ka district council election. Hatu kala ne eman pentut ya kalintia jong ko kongres bahkan poi kata katong. Pi ya kata kadai kajing sisa baka jingmi jong ka VPP. Lasi film learn bahana kadika election emalem hakani. Lasi badi ban job udam no. Ubam dei ban job ade ubadi ban job ade udam no ubadi ban rem pada job namar kadon kajing kata hang ni hang tai haki benta. Ten kan long kumju hi ten nei bahkan pentut kata-kata ngam i than kadon pentut namar bagi beri udang don ka confidence ya ka Congress Party. Tengah pakin dia caka constituency ke jong pi. Hakani ka kenti pin yakun persya ya ke BBP ke HSPDP ke UDP muta ter. Ke ik bakam syong seir ya ke Kongres. Abakran yang asimat kajing dei buat ka maukar pentrom kra gunsi. Ngangek bagi paiba jong ka maukar pentrom kra. Hoi ngas ngungu yaki bagi jet yang haus nem arja ka kentai. Bagi mi khmat na kani ka gunsi badon ha sor shillong. Akaba ngalala ban pendap bun ki kam. Dia ngangek bakani ka election menta ajara pusan. Gibriu kin pej lang hendiat naga parti. Hendai ngatai kin kampej hendiat ya briu. Ki egi bangal ala ban no senyang. Naga benta kajing mentoi jong ka mau khar pandong kra. Bar kumjuru naga benta kajing mentoi jong ka rilum khasi baro. Denga sai ki pej ba menta kin bot ya halor kita ki benta. Number 1 ki egi bangal ala persang ban le ki kam ki babha hang ne apa lokal liti jong ki snong ki bun babheropet hapo mau khar pandong kra. Kawai pada kin pek ai ka ngala le apa district council nak benta ka interest jong ka dikasih ke jongi. Tikin bot nak kata ka perspektif. Te kamu hakini ki election local election kan ono ka pair na ka assembly ka pair na ka MP election. Nei. Te katnu ba kibriu kin sim kamu fi kamu udai ukertong ne ka parti. Kakam no besu so candidate baik kibriu besu ya ka parti menta. Apa phai mokar pendorong pra. First kin pe you brio. Second kin pe ke parti. Kamlong haki wei pada bagi first kin pe ya ke parti. Second kin pe you brio. Te hang ne pendorong pra jing pe juga kin kampe nongkong ya ka performance, quality, potentiality, competency jongu candidates. Okay. Kam kadi ka urban konstitusi. Kum deputy CM okay HEDC ko an kli phi namar ngilai I haki kot khobor ba kidon kita kijing doko hakur kom trekam jong kaki HEDC kum kom penya ya ka pelapisa tingka kita ki recruitment kum ta ter beli kimi kum kita ki jing doko trekam hakajing lap berkajing syam jong akum deputy CM CM bariam jong district council hoi bani compare ya ki wei ki district council North East India ngatrai nginang kam mla sibun mangi ngan IV small example ka garhil district council minta kaduk tolop bapli kinong trail ar laisnam ajan tia hil haduk minta kaduk tolop adem berka ar snam kabangun ba ka district council jongi kadang kat bana kadang excited na kebenta ban ai ke bawah hatam na kebenta kinong trail benta ki pai ba haka dikasih tendai kadang hi katuk ni lese ke bangi don kam ban penbah kumka service rule hapo district council ladon kampan amen ya ka kenang bangin don ki recruitment committee di bandon ki promotion committee kebanlong transparent tela don kampan phai syata te hajing di ka revenue collection tu ladai ban kat bana ban computerized in such a way bahkan don kanu leakage jong ka revenue collection dan amde tang kata ro hajing pe jonga wat kini ki farm ki institution ki companies Ibawan ban invest hapo rilum khasi hapo upur usam juga district council. Ladai ban prioritize kandiat katnu ka placement ka bakila ban ayai ki briu jongi hang ni. Tengah iku mu nongilam hapo district council bala don lak atasnya don kam hi ban ra ya ka reformation.
Ti siapang kira kita investment mo. Kendiat pisngo yu halor kan ni ka mipa ko maki ong bakalapin mi ka sorkar na pi pinani man orang long. Hakajing sujung ngam sugi hab bahaya katu. Namar ba alada ni simlut ni thillut iki jaga. Hakakatang jong kata ka investment agency. Kemud lese iki jaga jungi harum kasi ken lut. Sakawiru lada alis kumbak ndai pus nyam tam. Kalau long kumbala adidu hiya ka rikasi. Tenanga esko justru junga kamlong ke badai ban wanra ada kani ka system. Tenai lada piong ban bakidon ki farm kidon ki companies ki bawan ban kwa ban invest ni dan nginpe iya ka ya ki ka jumuntoy na kamta ki brujung dan specifically ngala ban ni kan tangi tai subject. Ndi ban ong ban fir ba khoi kam yap. Sakawi pat kamat ya keren hagan ke election kadai halor ke jingmi no jong ko kongres na ke executive committee ke dalam kemat na ke NPP. Beli ke kongres ke shim kata karai ba. Pi hagajing shisha hagajing sngo jonga. Habangidon hang nuru kadai ka thong hi kalong. Banle ke babatam. PTP kongres jongi don setang arngut hi. Ngi trilang buat NPP with the very intention. Banyo ia ka banno senyang. Hakibabun kijing ajing mut. Laka yo long hakajing dei bat ka amendment ni ka sidil proposal. Laka long hakajing dei bat ka ni ka banginang pas menakan ni. Yung agi pas ya ka ilaka administration amendment arajar apulai. Ithap ya ka sengkan thai administration ithak ya ka seng samla ya dorbar snong. Nang ta ngiwan na ya ka dorbar kur administration lengba ka khasi social custom of lineage amendment arajar apulai. Tekini di contribution jungi lang nakabenta ka interest ka jungi. Dengan da ithan bakan don kanu ka jingdu jumentoy da ka jingi trilang. Tendrei naman ba ki nong trai juga parti ibas ngap sharung seneng. Let's say hakin nong gendong hakiwi jaka. Yang ba no it is a most bangi di ban withdraw. Okay, ka timing juga withdrawal jong pi kan. Beli hab withdraw hak ni ka por shwa ke election kata ka di jing keli jong pat ba. Pi ipat ba ki kwa ban bu it jing keli. Kawi pat dengar kwa ban keli. Lese nak ibabu jinggeli nga. Pisu tu nga habban depend back haka ka decision jongka party high command. Tilada ngam follow ngam ben ko ngu ka party high command ka position jonga kumu candidates lese nga bandong kumu politician ka ban jaya nga. Dengan thai pisu tu haka bagot hi hab simbe ya ka ka jing sngo jong ka high command ba ka jing sngo jong pai ba te pencai nga khnet te kemut kumang ang pimine shock interview kini ki khana hapok ki taksi le ni haki dukan sha mo ki beri ki ong ba hapok kongres hapok assembly kanan hapok opposition haka district council pat kaya snok tilang bat ka NPP pi kumang ngalong ye pi ba kanu ka ngidon la ka jongka jing tumu ka ba ka jongi district council ngatrai baro khoj ngitip ba kamtam ngaladi siam barim nglaw experience ke bebun tingidon kami ya ka contribution jongi namar ngi shifting ba yo ba kan baklatang kendiat tiak kajing ajing bun aka propose amendment yanungin keno den ladang ngamdon lang haka executive committee ban finalize yaki proposal baro ban check kawi pakawai ka jing ajing mot kan sta ya kari kasi jungi baro kawai tani ka jing don jungi ngla check ka ba kawai pakawai ka proposal ka di ban long ka babian na ka benta jungi ka dikasi dengan so kumita ki balong beri crucial banga di ban don na ka benta ka interest jongka dikasi ka jungi to ti kumang pimine kum deputy CM jongka KHDC bibat ruya ka ilaka bat katanat lo ndai nilai keren halor kita ki jing duko ha po ke district council la dalap begidan kita ki jing bakla kan ja yu ki members try pi ki ba let's say ki ba pau haka AG report ki observation na kalang jongi ka district council tang haka ni ka session ba dap lat thung ya ka PSC public account committee ban study ya kan ni ka observation report jongka CAG but ngilai direction tu ya ke finance department but igewi department bakin persang banlum jing tip barok khoi kenang ba nginyo ban take step accordingly bar kum ju banang pen bahai ke terjam ke council filade belong meeting ke PAC meeting ni kai kijing mi na
Nama kadang-kadang ni tengah fast meeting jongka PSC, idang ai tengah direction dia ki all officers, bagian one hakan next, let's say hakan next part dia, ringkat ki jingtip ke babnya, kenang bang ilak ban ai jingmut, hakan jingde bagi di department fair ban kampen bahai ke jingtrikam, hapo dis council. Ikong ampring lingdo, iong ba compare lada ja ayu haki election district council, Henry pin omla ban shanslem lada pimya ringkat bat kaseng basensyar hakan jelah. Kata nganom ya menjur lang hang ta. Nganai pi kejing pen kenmau hendiat. Ar hajar khat sao. Hadien ba ku museum jong district council. Ngamai de jumut bah bot chief minister. Hakapot kopor. Namaro kini ki kamrang ba shnong. Bat pi kenmau ru lawan ra ka tu ain ban mai kerteng ye ki MLMDC. Ngiyang skam triang. Ban ye trilang hapo district council. Kamdon kenu ka krisis di district council. Khat sao, khat san, khat riu, khat nyew. Kamdon kenu ka krisis. Dia ngam sngau ban ong ba lada kamdon lang bat komen ru kamdon ka jing ya. Tang bang idon kam ya ka isi ka pas klan. Mantri kam. Kumnung ila banyo kata ka isi ka baklan. Ka syong bag ini ki bala sajid la sai let's say ki dunu ba sajid ka alsotrik let's say. Dan bok banginyo ya ki elected MDC ki balong kiba ngelese kiba snuto ba kiba sempang ba kiba don ya ka nongrim kiba scam kiba tengah semua problem ban jing ya ban ron ya ka setiap komiti ngakli ba George ngakli pi ka ju ka jing kli hi basim hatu kapor kla dai ni em bangin introduce no kita ki laws ni ki an ban penyakhlat no namar fin dapat menta UMDC ru ude UMLA ru la ban long MDC tidak kata ka ju hi ka jing ya thau kamut de UMLA ru la ban long MP kan hatu fisu kala dai kapor bangin introduce no kita ki laws kita ki an pi namar ba bari UMDC la ban long MLA handi jisa MP la ban long MLA maka artikel sispa kendai pui kala kren syai ba weu bri la ban long MLA ban long MP weu bri unam la ban bat R office ibayo office of profit kiong hapo ka sarkar la kadai union la kadai sarkar jilla kajing ya projek kata kolong ba UMLA ulong MDC lang namar katkum ka artikel no 191 sispa khandai fuai sispa khandai fuar ibatai bagi office hapo ka sarkar kat ba ka district council kam dei hapo ka sarkar tena tak dau kati ka artikel sispa khandai fuai sispa kam apply u MDC tendring sutunat bah ka di amendment juga siksidel benta ngila penrung ka spirit jong ka tensidel ka anti defection ba UMDC umla syuk ban sorry ngamun ka kamdi ka anti defection mo dong ngamut banong ba kila penrung ya kawi ka close ka baong ba UMLA UMDC ba UMLA la da ushajet wa ba design no wood ya ka MDC kala rung ha ka amendment jong ka siksidel kamut kamdei ka artikel sispa kena buai sispa kena ar ka ba ta yang ni kena ka sulong ban ki penrung ka wi ka close bumla syuk ban long MLA MDC kamdei ka office of profit kamdei ka ngamut ban ong ba kamdei ka tensidel dari kadei ka close ka bagi penrung hapo ka amendment bumla syuk ban long MLA MDC tendai jing sya ka jilap jong ka don ka advantage tu namar bateng teng la do MLA udon lang hang tei ba udon nak sul nak mau ka por bangalong MLA MDC idon ki fees iba ki tax ki share ki jongi iba ngi de banyo sya district council ka sarkar ka penslam tendai ku mamele ngabu jingkeli kanu ka share ki jongi brangsa jong minor major haban jubab accordingly anda poi di council ngatho halor katu ka jubab apa assembly kin haban pelaj ka tu ka share kadang ki mentai tani anyway ku balong menta kan sarung ka close ka bagim sya UMLA MDC okay ta ngan kli persa fi gijing kli bakata kalong halor iba Vincent Pala MPCC president nei I la aware biang ila yo ba mukul sang ma lani ya ba George bikin wan biang sa kongres hatu gijing khang kongres ka play biang yaki deki kwa banwan pi ajing sisang ide ki para ki man ki jongi ngai kam don problem ya nu ru bani trilang maka thong jungi kali inam ta ka interest jong ka jela kham tam te ka ji su junga kam di ban don kanu ka ban khang ya nu ban ya trilang nyang berperti kejing mino jongki hadu kala pendiko ka kongres hadu kata-kata kala pendiko
Namar baka jingmi no jong ki fi hakabanin kong kimi hadu khat angot. Dan kabar kimi sangot long khat prangot. O khat nyongot. Menakane kimi sa laingot long ar pungot. Kakta ka parti. Tinai wala kataru ka sulong namar bagi pa ki i ka Kongres Parti. Kata sulong ka adu mentangi dang long kumni kemungilong. Te khadu khadwai e Basim. Lingba kani ke jingi keren ke jongi. Lingba kani ke platform Didi Meghalaya. Kayak kita kejing kentu bapidon ban aya kipat nong tap vote. Syo begini tap vote ha ka arpoi tadi uni bunai banwan. Kajing kentu kajonga kalong ba kipat ba baro hari kasi jongi. Syo ban aya ka vote ban kersian ye no dapen syongnya dapen syong nong rim ha. Mdi ban pe tan tang syo buriuru pe langi ke parti. Mdi ban pe tangi ke parti pe langi buriu. Ha kat bala ban panapili kipat ba nong syong senang baginda pen syongnya. Sopan ay namar ba kumbang aju ong bor-bor na kapor ka election district council kalong kebadan kambah namar hangning yakren sepang kiriti ki dustur ka ki hok long try ki bang ju praktis bro sikata diladangim don hi kinong mi khamat ki bas ngothu ki bas sempang ki ba khlain ka perkhat ka perdaing let's say kala aban fail ka district council habaka fail ka district council kan fail ki riti ki dustur jungi tenang daw nga apil ki paiba baginda pensyong niya ba swa bagin ay ka jingkersian Basim Kublai Shibun yang por jong Kublai Shibun